man la ki khyllipmat kiba ngi donkam. Nga ïeng hangne ban pdiang sngewbha ïa U Blei na jrong na tbian ba un don ryngkat shuh shuh bad ngi ha kane ka kñia ka khriam, da ka jingïadon lang jong i Father Parish Priest jong ka Mawbri Parish, Father Balestin Marbaniang, iba dei ruh i Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Zone 7. Ïa ki Assistant Parish Priest jong ngi, pdiang sngewbha ïa baroh ki brothers, ki aspirants, ki khynnah duwan, bad kumjuh ruh ïa ka choir kaban ïalam ïa ngi da ki sur kiba thiang. Kongsan eh ha kane ka sngi, ngi pdiang sngewbha ïa i nongkñia rangbah jong ngi, i Father Gerald Khongji, iba dei i Council Member Shillong Archdiocese bad ruh i Rector jong ka Christ King College Shillong. Khlem da klet noh ïa phi ruh ki kmie mynsiem jong ngi kiba wan na ki ïing bapher bapher, ki sisters, ki superiors, bad kumta ter ter, ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa ki nongïalam jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Shillong Archdiocese, i Kong Banrida bad kynhun jong i, kiba la wan ban pynshngaiñ ïa ngi ha kane ka jingrakhe ïa ka International Women's Day. Nga pdiang sngewbha ïa baroh ki officials, ki co-founders, ki ex-officials members jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Shillong Archdiocese ka Zone 7 ruh kumjuh, bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam na ki san tylli ki parish. Khlem da klet noh ïa phi, i President Secretary jong ki seng rangbah ka Zone 7, kumjuh ruh ka seng samla Zone 7. Ïa phi ki catechist, ki rangbah balang, ki nongkitkam balang baroh, kiba ha ka jingïalam ka jong phi, phi la lah ban pynpoi ïa ki para bangeit kumne kumba ngi don mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa ki samla, ki rangbah, ki khynnah, ki longkmie, ki longkpa, ki delegates, bad kiba la wan naduh mynhynnin, bad kumjuh ruh ïa baroh ki nongïarap kam, ki volunteers, ki nongshet, ki nongïarap ha ka medical aid, bad baroh ïa phi kiba don ha kane ka sngi. Kumjuh ruh ïa ki nongmihkhmat jong ngi sha ka Meghalaya Legislative Assembly, sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, kiba don hangne, ki nongïalam jong ngi kiba mynshuwa bad kiba mynta ruh kumjuh, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Kyllum lang ïa baroh ki para bangeit kiba wan na ki ïing ki sem, na ki balang shnong kiba jan bad kiba jngai, ban kyrshan lem, ban ai jingshngaiñ lem ïa ngi ki longkmie, kine ki ïa ngi ki kynthei jong ka Zone 7 kiba don baroh hangne, bad ki bym lah ban poi ruh hangne, ka jingdon ka jong ki ka ai jingshngaiñ ïa ngi. To U Blei un shong sah ryngkat bad ngi ha ka niam ka rukom kaba ngin sa ïoh pdiang mynta da ka jingkñia halor ka duwan, kaba ngin sa sdang da ka procession ryngkat ki khynnah duwan, ki nongkitkam jong ka SKK Zone 7, ki lyngdoh sohblei jong ngi baroh. To ngin ïa ïeng ban pdiang sngewbha ïa U Jisu. Man la ki khyllipmat kiba ngi donkam. Nga ïeng hangne ban pdiang sngewbha ïa U Blei na jrong na tbian ba un don ryngkat shuh shuh bad ngi ha kane ka kñia ka khriam, da ka jingïadon lang jong i Father Parish Priest jong ka Mawbri Parish, Father Balestin Marbaniang, iba dei ruh i Spiritual Director jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Zone 7. Ïa ki Assistant Parish Priest jong ngi, pdiang sngewbha ïa baroh ki brothers, ki aspirants, ki khynnah duwan, bad kumjuh ruh ïa ka choir kaban ïalam ïa ngi da ki sur kiba thiang. Kongsan eh ha kane ka sngi, ngi pdiang sngewbha ïa i nongkñia rangbah jong ngi, i Father Gerald Khongji, iba dei i Council Member Shillong Archdiocese bad ruh i Rector jong ka Christ King College Shillong. Khlem da klet noh ïa phi ruh ki kmie mynsiem jong ngi kiba wan na ki ïing bapher bapher, ki sisters, ki superiors, bad kumta ter ter, ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa ki nongïalam jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Shillong Archdiocese, i Kong Banrida bad kynhun jong i kiba la wan ban pynshngaiñ ïa ngi ha kane ka jingrakhe ïa ka International Women's Day. Nga pdiang sngewbha ïa baroh ki officials, ki co-founders, ki ex-officials members jong ka Synjuk ki Kynthei Catholic Shillong Archdiocese ka Zone 7 ruh kumjuh, bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam na ki san tylli ki parish. Khlem da klet noh ïa phi, ki President Secretary jong ki seng rangbah ka Zone 7, kumjuh ruh ka seng samla Zone 7. Ïa phi ki catechist, ki rangbah balang, ki nongkitkam balang baroh, kiba ha ka jingïalam ka jong phi, phi la lah ban pynpoi ïa ki para bangeit kumne kumba ngi don mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa ki samla, ki rangbah, ki khynnah, ki longkmie, ki longkpa, ki delegates, bad kiba la wan naduh mynhynnin, bad kumjuh ruh ïa baroh ki nongïarap kam, ki volunteers, ki nongshet, ki nongïarap ha ka medical aid, bad baroh ïa phi kiba don ha kane ka sngi. Kumjuh ruh ïa ki nongmihkhmat jong ngi sha ka Meghalaya Legislative Assembly, sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, kiba don hangne, ki nongïalam jong ngi kiba mynshuwa bad kiba mynta ruh kumjuh, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Kyllum lang ïa baroh ki para bangeit kiba wan na ki ïing ki sem, na ki balang shnong kiba jan bad kiba jngai, ban kyrshan lem, ban ai jingshngaiñ lem ïa ngi ki longkmie, kine ki ïa ngi ki kynthei jong ka Zone 7 kiba don baroh hangne, bad ki bym lah ban poi ruh hangne, ka jingdon ka jong ki ka ai jingshngaiñ ïa ngi. To U Blei un shong sah ryngkat bad ngi ha ka niam ka rukom kaba ngin sa ïoh pdiang mynta da ka jingkñia halor ka duwan, kaba ngin sa sdang da ka procession ryngkat ki khynnah duwan, ki nongkitkam jong ka SKK Zone 7, ki lyngdoh sohblei jong ngi baroh. To ngin ïa ïeng ban pdiang sngewbha ïa U Jisu. ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Reverend Parish Priest bad Spiritual Director jong ka Synjuk Seng Kynthei jong kane ka zone, ki phadar baroh ba don hangne, khamtam ïa phi ki longkmie ki kynthei ba ïeit, ha kaba ngi rakhe ïa kane ka sngi ka Women's Day, International Women's Day. Kane ka sngi ka la wan sha ngi hadien bun spah snem. 150 snem mynshuwa, ka la don ka jingïaksaid ha kaba ki kynthei kim pat ïoh ïa ka jingithuh ha ka imlang ka sahlang. Ka la sdang na ka jingïakhih ban ïoh ki ri kynthei, ki la pyrshang hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, hapdeng bun bah ki bor kiba kwah ban thom ïa kane ka sur kaba kongsan ha ka jingim briew. Ki la kwah ban set ïa kane ka sur, hynrei la don bun ngut ki kynthei, ki long kynthei, kiba da ka jingshlur ki la ïaksaid to ïap, bad ha ka jingïaksaid jong ki, ka pyrthei ka ithuh ïa kane ka hok, ba ka hok jong ki kynthei ka dei ka hok long briew man briew. Te ngi ainguh ïa U Blei kane ka sngi, bad ka ïahap thik ha kane ka sngi, ha kaba ha ka balang ha ri India baroh kawei ngi aiti ban duwai namar ka jingïasuk ha ka pyrthei baroh kawei hapdeng kine ki jingkhih win jong kine ki por jong ngi ba mynta. Bad ha kum kane ka sngi ba ngi rakhe, ngi kynmaw ruh ïa ki jingïakhih jong ki kynthei kylleng sha tlak pyrthei kiba bun. Ka nuksa ruh ha kaei kaba jia mynta ha Iran, ki kynthei kiba la ïaleh pyrshah ïa ka jingshah peit beiñ ha ka ri ka jong, shah teh mraw ha bun ki aiñ ki rukom pyrkhat pyrdaiñ. Ba kum ha kane ka sngi ba ngi duwai namar ka jingsuk ha ka pyrthei, ngi duwai ruh ba U Blei un pyndonkam ïa ngi ki kynthei iwei pa iwei, ba da ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ïa ngi, ngin long kita ki atiar jong ka jingsuk, ngin wan long ma ngi kata ka dohnud kaba rhem, ha kaba ka pyrthei kan phai nang ban ïoh mad ïa ka jingsuk. Ngin sa ïohsngew gospel ruh ïa kawei ka riewkynthei, ka kynthei nong Samaria, kaba la wad Blei, kaba la thrang bad kaba la shem na ka tyllong um kaba im. Bad ha U Khrist ka la ïoh biang ïa ka jingshitrhem. Na ka jingpjah jong ka jingim ka la ïoh mad biang ïa ka jingshitrhem ha ka jingim jong ka. Bad ka la kylla long kaba shitrhem ban pynbna ïa ka jingpynim kaba ka la ïoh lyngba U Trai Jisu Khrist. Te kumta shuwa ngin ïoh bynta ïa ka jingleh niam bakhuid, to ïa phai sha U Blei ban pan map namar ki lait ki let kiba bun jong ngi, bad khamtam namar bun ki lait ha kaba ki por ha ka jingim jong ngi. ïa duwai. Wan ïalam ïa ngi na Ijipt, ban pynïap ïa ngi bad ïa ki khun ki kti jong ngi bad ïa ki jingri jong ngi da ka jingsliang. Kumta u Moses u la kang sha U Trai, ngan leh kumno ïa une u paid? Sa khyndiat por kin sa lynthem maw ïa nga. Te U Trai u la ong ha u Moses, to ïaid ha khmat u paidbah bad da ïalam bad phi katto katne ngut ki tymmen ki san Israel. Shim ruh ha ka kti jong phi ïa uto u dieng duh da uba phi la tied ïa ka Nail. Nangta khie leit, ha khmih ngan ïeng ha khmat jong phi hangtai halor u mawsiang ha Horeb. Bad phin tied ïa uta u mawsiang bad ka um kan kyrsoi na u, khnang ba ki paidbah kin ïohi. U Moses ruh u la leh kumta ha khmat ki tymmen ki san Israel. Te u la ai kyrteng ïa kata ka jaka ka Masa bad ka Meriba, namar ka jingwoh daw jong ki khun Israel, bad namar ba ki la tynjuh ïa U Trai da kaba ong. Khuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, haba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingsuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Da u ngi la ïoh rung sha kane ka jingaiei ha kaba ngi im mynta. Bad ngi shad kmen ha kane ka jingkyrmen jong ngi ban ïoh lem ïa ka burom U Blei. Bad ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi, namar ïa ka jingïeit jong U Blei la theh sei ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai ha ngi. Ha ka ïa ba la buh, mynba ngi dang long kiba tlot, U Khrist u la ïap na ka bynta ki briew ba pop. Ñiar eh ban don u ban ïap na ka bynta ki riewhok. Toi, lehse lah ban shem u ban nud ïap na ka bynta u briew babha. Hynrei dei ha kane ba U Blei u pyni ïa la ka jingïeit na ka bynta jong ngi, ba mynba ngi dang long ki nongpop, U Khrist u la ïap na ka bynta jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ko Trai, me long ka shisha u nongpynim jong ka pyrthei. To ai lem ïa nga da ka um kaba im ba ngan ym tynrang shuh. U Trai, U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom na me ko Trai. Ha kata ka por, Ha kata ka por, U Jisu u la poi ha kawei ka shnong Samaria kaba kyrteng Sikhar, hajan ka lyngkha ba u Jakob u la ai ha u khun jong u u Joseph. Ka pukri u Jakob ka la don hangta, bad U Jisu namar u la thait na kaba ïaid lynti, u la shong harud kata ka pukri. Ka la long kum ha ka kynta kaba hynriew. Kawei ka kynthei Samaria ka la wan tong um. U Jisu u la ong ha ka, ai um ïa nga ban dih. Namar ki synran jong u ki la leit shapoh shnong ban thied jingbam. Kata ka kynthei Samaria ka la ong ha u, kumno ma me u Jiw me pan um ban dih sa na nga ka kynthei Samaria? Namar ki Jiw kim ju ïaleit ïawan bad ki Samaria. U Jisu u la jubab ïa ka, ba phin da tip ïa ka jingai U Blei, bad u dei uei uta uba ong ha phi, ai um ïa nga ban dih, phin jin da la pan na u, bad un da la ai ha phi ïa ka um ba im. Kata ka kynthei ka la ong ha u, ko rangbah, mem don jingtong ei ei sha ka pukri ruh kaba jylliew. Naei kein men ïoh ïa kata ka um ba im? Hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa tymmen jong ngi u Jakob, uba la ai ha ngi ïa kane ka pukri, ba ma u hi u la dih na ka, lem bad ki khun jong u bad ki jingri jong u? U Jisu u la ong ha ka, jar ba dih ïa kane ka um un dang sliang shuh. Hynrei jar ba dih ïa ka um kaba ngan ai ha u, un ym sliang shuh lano lano. Ka um ba ngan ai ha u kan kylla long ha u ka umpohliew kaban kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kata ka kynthei ka la ong ha u, ko rangbah, ai lem seh ïa nga ïa kane ka um ba ngan ym tynrang shuh, lymne wan shuh hangne ban tong um. U Jisu u la ong ïa ka, to khie leit khot ïa u tnga jong phi bad sa wan biang shane. Ka kynthei ka la jubab, ngam don tnga. U Jisu u la ong ha ka, phi ong ïa kaba dei, ngam don tnga. Namar phi la ïoh san ngut ki tnga, bad u briew ba phi ïashong mynta um dei shisha u tnga jong phi. Ïa kane phi la kren hok. Ka kynthei ka la ong ha u, ko rangbah, nga ïohi ba me long u nongïathuhlypa. Ki kpa jong ngi ki la mane ha une u lum, hynrei phi pat phi ïa ong ba ha Jerusalem ka long ka jaka ha kaba ki briew baroh ki dei ban mane. U Jisu u la ong ha ka, ko kong, ngeit ïa nga, ka por kan poi haba ym dei ha une u lum lymne ha Jerusalem phin mane ïa u Kpa. Phi ïa mane ïa kaba phim tip, ngi mane ïa kaba ngi tip. Namar ka jingïapynim ka wan na ki Jiw. Hynrei ka ïa kan sa poi bad ka don mynta hangne, haba ki nongmane bashisha kin sa mane ïa u Kpa ha ka mynsiem bad ka jingshisha. Namar ïa kum kine u Kpa u kwah ba kin mane ïa u. U Blei u long u mynsiem, bad kito kiba mane ïa u ki dei ban mane ha ka mynsiem bad ka jingshisha. Kata ka kynthei ka la ong ha u, nga tip ba u Messiah, ïa uba la khot u Khrist, un sa wan. Ynda u wan un sa ïathuh lut ha ngi ïa kiei kiei baroh. U Jisu u la ong ha ka, nga uba kren ha phi, nga dei uta. Hamar kata ka por ki synran jong u ki la wan phai, ba ki la lyngngoh ngaiñ ban ngap ba u ïakren bad kata ka kynthei. Hynrei ym don ba ong ha ka, aïu phi kwah, lane kylli u, balei me ïakren bad ka. Kata ka ban ïaid lyngba kane ka ri Samaria. Ka dei ka dohnud kaba thrang ka jong u ban ïoh ïakynduh ïa kine ki nong Samaria, kaba la pynlong ïa U Trai Jisu ban ym tieng ïa kata ka jingeh, ka jingjynjar jong ka lynti, ban ym tieng ruh ba kata ka lynti ruh ka don ka jingma. Don bun ki lynti kaba ki ap ki shipai Roman, shipai ka hima Rom, kaba bym don jingsyier, kaba ki ïada. U lah khlem artatien ban ïaid nangta, hynrei U Trai Jisu pat u la jied ban ïaid ïa kane ka lynti, namar u kwah ban ïaid lyngba ka Samaria. Haba don kaei kaei ha ka dohnud jong ngi kum ki riewkynthei, kam don kaei kaei kaba khanglad ïa ngi. Ïa kane ngi ïohi khlem artatien ka jingriewspah jong ka jinglong kynthei, kaba kloi ban ïaid lyngba ka jingma, kaba kloi ban ïaid lyngba ka jingeh, namar ba ka dei ka dohnud kaba klang da kaei kaei kaba kwah ban pynurlong. Ka dohnud jong ka jinglong kynthei ka dei ka dohnud kaba shitrhem bad ka bym kheiñ, ka kheiñ duh bad ka kloi ban ïaid lyngba kiei kiei khnang ban ïohi ba kata kaba dei hok ban urlong ka dei ban urlong. Ngi pyndon burom ïa phi ki longkynthei ha kane ka sngi, ki riewkynthei, khamtam ki longkmie. Ngi ju puson barabor ban ngi sngewphylla ïa kane ka jingshlur jong ka jinglong kynthei. Bad kawei na ka jingdohïap jong ka jinglong kynthei ka dei kaba buh barabor ïa lade ha ka jingma, ka bym tieng ban buh ïa lade ha ka jingma. Namar ba ka kwah ban pynurlong ïa kaei kaba dei ka saiñdur jong U Blei. Ïa kane ngi lah ban ïohi ha kane ka sap kynthei kaba U Blei u la buh ban pun bad ban kha ki khun. Dei hangne ka tynrai jong ka jingshisha baroh ba ngi pyndon burom ïa U Blei namar ka kyrdan jong ka jinglong kynthei. Don bun ngut na phi ki longkmie, ki riewkynthei, kiba tip ban pyndep ïa kane ka hukum jong U Blei, ban pyndep ïa kane ka aiñ jong U Blei, ban pun bad ban kha. Phi ïohi, bad phi la ïohi ïa kiwei, phi la ïohmad ïa lade ba katno ka ïaid lyngba ka jingjynjar, ka jingkordit, ka jinglynga, ka jingpisa, ba khamtam ka buh ïa lade ïa la ka jingim ha ka jingma. Hynrei ym ju don iwei na ki longkmie kiba complain ïa kane, lane ki bym tur shaphrang ban pyndep ïa kane. Te thik kum ka jinglong jong U Trai Jisu Khrist, uba na ka daw ba u shitrhem u jied ban ïaid ïa kata ka lynti. U ïohi ïa kawei ka thong kaba dei ban pyndep, u ïaid. Te ïai pynriewspah ïa lade, ko longkmie ba ïeit, baroh ki riewkynthei. Pynriewspah ha kane kaba tang ma phi phi lah ban leh. Ban buh ïa lade ha ki jingeh, ban wanrah ïa u soh uba thiang. Phi ïohi lypa ïa u soh, bad phi ïohi ba ka lynti ban pynsei soh bunsien ka ïaid lyngba ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingma. Pynriewspah ïa lade da ka bor Blei ha kane ka sap, ba phin ym tieng, phin ïai bteng ïa kane ka kamram ba U Blei u la ai. Phin ïai buh thong ïa kiei kiei kiba U Blei u i kop ba ka dei ban urlong hapdeng jong ngi ki briew, ma phi ki riewkynthei, phin dei ma phi kita ki ban ïalam ïa ka longbriew manbriew, ïa ka imlang ka sahlang. Te nangta U Trai Jisu u la poi ha Samaria. Ka Samaria ka dei ka jaka ha kaba ki Jiw ki peit beiñ ïa kane ka jaka. La kheiñ ïa ki nong Samaria kum kita ki briew kiba kham poh ha ka kyrdan ban ïa ki Jiw. Namar ki dei kito kiba hiar pateng na kato ka jingïashongkha jong ki Jentil bad ki Jiw. Bad ki Jiw ki ju kheiñ beiñ barabor ïa ki nong Samaria. Bad kam ju dei ka rukom ba ki Jiw bad ki nong Samaria kin ïa don ka jingïadei, ka jingïakren, ka jingïakhana, ne kano kano ka bynta jong ka jingïadei ki ïa kiar. Namar ki peit beiñ. Kin ym jam ïa une u pud u sam ba ka imlang ka sahlang ka la buh. Hynrei U Trai Jisu u la jam ïa kane. U la cross ïa ka border. Ba u la jam ïa u pud u sam. Bad na ka daw ka jingjam jong u pud u sam jong u, u la ksam lyngba ïa kane ka kynroh ba bun jong ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingïapait para briew, ka jingshah pharia hapdeng ka imlang ka sahlang. Ba U Trai Jisu u la ksam, u la pynpait pynpra ïa kane ka kynroh ba pjah, ka kynroh kaba rben jong kane ka jingïapait, ka jingïapra. Kane hi ha kane ka phang ba ha kane ka International Women's Day, give and gain. Ai ban pynmyntoi. Ym dei ban ïoh nong, hynrei ban pynmyntoi. Bad na bynta kane, donkam ban ai, ban jam ïa u pud u sam jong ka jingïapait, ka jingïapra. Longkmie ba ïeit, ki riewkynthei baroh, ka dohnud ba syaid jong ka jinglong kynthei jong phi ka don ïa kane ka bor ban wanrah Ka bor ban ksam lyngba ïa ka jingïapait ka jingïapra naduh ha ïing ha sem. Da ka dohnud kynthei ka jong phi, da ka dohnud jinglong kmie jong phi, da ka jingrhem ka jingsyaid jong phi. Phin phai kat shaba phai, sha kadiang sha kamon, shatei shathie, ka jingïapait ka jingïapra ka long kaba shyrkhei. Ha kane ka sngi, ka ktien jong U Blei, U Trai Jisu hi u ong, to pyrthuh bud ïa nga ha kane ka jingjam ïa u pud u sam, ban bteng, ban thaw ïa kita ki jingkieng kiban pynïasnoh ïa ki para briew ha ka jaka ban tei ïa ki kynroh jong ka jingïapait ka jingïapra. Tei ïa ki jingkieng. Bridge, not wall. Ki jingkieng kiban pun ïa ka jingïadei para briew. Ki jingkieng kiban tem ïa ka jingïapait ka jingïapra baroh. Ngi donkam ban pynpra ïa ki kynroh. Ba ngi dang ïohi ïa ka pyrthei, katno ka jingïapait ka jingïapra mynta ka long ba shyrkhei. Lada ngim ïoh mad shane ïa kane ka jingïapait jingïapra kaba pynpoi sha ka jingïaumsnam ha ka pyrthei, hynrei ngi ïohi pat ha ki kyrdan bapher bapher ïa ka bor jong u bymman uba pharia ïa ngi, u pharia ïa ngi ha ka jinglong shimet jong ngi, u pynpait pynpra ïa kata kaba kyntang tam ha ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem, u pynpait pynpra ïa ka jingïadei para briew, u pynpait pynpra ïa ka jingïasnoh hapdeng jong ngi kum ki dkhot jong ka imlang ka sahlang. Ka bor u bymman ka jur ka shyrkhei ha kane ka juk jong ngi mynta. U Trai Jisu u khot ïa ngi kum ki longkmie, kum ki riewkynthei, to long ma ngi kita kiba shlur ban jam ïa u pud u sam jong ka jingïapait ka jingïapra, ban tei ïa kata ka jingïasnoh kaba jylliew hapdeng jong ngi para briew. Bad hangta Samaria, U Trai Jisu u la shong hajan jong kata ka lyngkha ba u Jakob u la ai ha ki khun, ïa ha u Joseph, kata ka pukri jong u Jakob. Haba poi ha kata ka pukri jong u Jakob, ka dei ka jingpoi sha ka tynrai, sha kaba ngi ong ka tradition, lane ka riti ka dustur. Ngi ainguh ïa U Blei ha ka riti ka dustur jong ngi, ka khun Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ngi ïohi ïa kaba dei tam, bad ngi pyndonburom ïa kata kaba shong hok tam, ba ngi pynlong pdeng ïa ka jinglong kynthei lyngba ka jingai jait, lyngba bun ki rukom, ha kaba ka jinglong kynthei ka long ka pdeng kaba ai jingmut ïa ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew. U Trai Jisu haba u poi ha kata ka pukri jong u Jakob, la pynphai biang ïa u sha kane ka tynrai baroh, na kaba kiei kiei baroh kiba bha ki la urlong. U Jakob u la ïakynduh ïa ka Rebeka ha ka pukri, ha kane ka pukri. U Moses u la ïakynduh ïa kawei na ki khun jong utu u nong Midian ha kane kajuh hi ka pukri. Ka pukri ka dei kata kaba pynpoi ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ki Jiw sha ka tynrai. Bad dei ha ka long kynthei ba ngi ïohi ba lah ban urlong biang ka jingskhem ha ka tynrai jong ka riti ka dustur, ka tynrai jong kiei kiei baroh kiba bha kiba lah ban urlong hapdeng jong ngi. Ka jingpynthymmai ka jingim kumba dei ka rukom ïaid kum ki Khristan, kam ju dei da kaba ngi piam lane ngi bud ïa ki lynti ba thymmai. Hynrei ka jingpynthymmai ka wan barabor da ka jingphai sha la ka tynrai, bad na ka tynrai pat ban ïohi ïa kaei kaba kane ka juk mynta ka dawa ïa ngi ban long, ka dawa ïa ngi ban leh. Ha kane ka Women's Day ba mynta u snem, haba la ai ïa ngi ïa kane ka phang jong kane ka kynthei nong Samaria, ba ki jingjia, ki jingit ki jingat baroh kiba dap da ki jingmut, la khot ïa ngi kum ki riew kynthei ba kumba U Trai Jisu u la ïoh ban shongthait ha kata ka pukri jong u Jakob, ba la pynpoi ïa u sha ka tynrai jong kiei kiei baroh. To ai ba ha ka long kynthei kaba bat kaba pynneh ïa kiei kiei baroh kiba bha, ha ka riti ka dustur, ha ka pyrkhat pyrdaiñ, ha ka jingshisha ba tynrai baroh, yn ïoh jingthymmai biang ka imlang ka sahlang, yn ïoh jingthymmai biang ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hangta, ha kane ka pukri jong u Jakob, ba ki kwah ban pynskhem ïa kane ka ïing. Namar ynda ki sdang, ynda ki mut ban kren ïa ka jingshisha, lehse don ki buh pynban ïa lade ha ka jingmynsaw. Te bun sien ki shu set, ki shu kbum noh ïa la ka shyntur, bad kim kwah hi ruh ban pynpaw kiei kiei. Na ka daw tang ba ki kwah ban pynneh ïa ka jingsuk ha ka ïing ka sem lane ha ka imlang ka sahlang. Ai, kane ka phang ka khot ïa ngi, to ai ïa lade namar kine. Empathy, rung ha ka juti ka jong ki, ban tip hangno u prek u thar ha ka jingim, hangno u shah u thar ha ka jingim. Bun sien kaba suk ïa ngi ka long ban bishar ïa kiwei. Kumba Ka long kaba pdiang hun na khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To sngewhun da kine ki jingkñia ko Trai, bad to ai ba ma ngi kiba duwai ba yn map ïa ki pop jong ngi, ngin nang ban map lem ïa ki pop jong ki hynmen ki para jong ngi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa Bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong Da shisha me long bakhuid ko Trai, ba ka dei hok ba baroh kiba ba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, nang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka triam bakhuid ha ka kyrteng jong me. Namar kata, ko Trai, ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh U Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ban pynkyntang ïa ki ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi, ha ka miet ba aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu bad ba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lai bam, u la shim ka khuri, bad da ba ainguh ïa me u la duwai kyrkhu, bad u la ai ka ïa ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ïa ka jingmihpat ba don burom jong u, ka jingkiew jong u sha bneng, bad ruh katba ngi ap khmih lynti ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia bad ka jingïap jong u. Me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi ïa kiban bsa da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiban pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To pynjanai ïa ngi ban long ki jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongkyrteng lem bad kiba la jied ïa me. Kyrpang eh ryngkat bad kynrad ïa ki bakhuid ïa ki kmie jong U Blei, ryngkat bad Joseph Bakhuid, Kurim Jingkha, lem bad ki apostol bakhuid, bad ki martyr bakhraw burom baroh, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ïa une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi, pynroi ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ïa ka jingngeit, ka jingïeit, ïa ka balang pilgrim ha kane ka sla pyrthei. Ryngkat u shakri jong me u Leo, u kpa bakhuid jong ngi, u Victor Bishop jong ngi, Bernard Bishop Synrap, ka kynhun ki bishop ki lyngdoh baroh, bad u paid baroh ïa uba la pynlong u jong ngi. To sngew, to sngap jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba ngi la khot ban lum lang ha khmat jong me. Ko Kpa, phi sbun na ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ba ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim, to pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me, hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïahun lang da ka burom jong me, da u Khrist u Trai jong ngi, da uba me tei seh ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi nang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor. apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ki pop ki sang ki jingtlot briew jong ngi, hynrei to peit jingngeit ba skhem jong ka balang jong me, bad to ai ha ka ka jingsuk jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me ba im bad ba synshar junom la junom. Une Trai Jisu, Khun langbrot jong U Blei, ba kynnoh ïa ki pop ki sang ka pyrthei. Suk ïa ngi baroh ba shah khot sha kane ka jingkhawai jong une U Khun langbrot. Shim kynmaw jingwan 207. 207. I jingkheiñ ïa ki por jong ngi ruh mynta, bad ka bor jong ka jingduwai kan long ka bor kaba U Blei, ngin kyntiew sha U Blei, un ai ka jingsuk ka sla pyrthei. Ki bishop, ka kynhun ki bishop ka ri India, ki la buh naduh mynta ka sngi bad ter ter man ka sngi ba ngin pynlong ki jingduwai ha ki jong bapher bapher, kyrpang ïa ka Mass bakhuid ba ngi tyrwa mynta, bad man ki Mass bakhuid man ka sngi, bad ki paidbah ban pynlong ïa ki jingduwai rosary man man ka sngi, ki jingduwai kyrpang na ka bynta kane ka jingthmu ka jingsuk ha ka pyrthei. Ba ka ktah ka jingïohsnam ka thma, ka ktah ka pyrthei baroh kawei, ka ktah ka jingim jong ngi, ka ktah ïa ki kynthei ki khyllung khamtam eh, bad ka ktah ïa ka jingduk ka jingkyrduh ha ka sla pyrthei baroh kawei. Te ngin ïasnoh lang bad u Kpa Bakhuid, ka kynhun bishop ka ri India, na ka bynta ka jingthmu. Jar u babi ïa ka um ba ngan ai ha u, kan kylla lang hapoh jong u ka um pohliew kaban kyrsoi sha ka jingim bymjukut, u ong U Trai. To ngin ïa duwai. Katba ngi pdiang ïa ka synjat jong kiei kiei kiba dang buhrieh ha bneng, bad la bsa ïa ngi wat hangne ha pyrthei da u kpu ba wan naneng, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba ïa kaba la pynurlong ha ngi ha ka jingmaïa, ai ban pyndep pura ha ki kam jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. To ngin pyndem la ki khlieh bad ïoh ka jingkyrkhu na U Blei. To pynïaid ko Trai, ngi kyrpad, ïa ki dohnud jong ki riewngeit jong me. Bad ha ka jingïeit jong me to ai ha ki shakri jong me ïa kane ka jingaiei. Bad da kaba ïaisah ha ka jingïeit jong me, bad ïa la ki paramarjan, kin lah ban kohnguh lut ïa baroh ki hukum jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To U Blei uba don bor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To ngin leh suk ban ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Ki seng nongpynïaid jong ka parish jong nga, dang rydun ki jingkhot sha ki para trai ri, ka dei ha ka 26 tarik, Mass Kut, ka General Worship Camp, ka don ka Worship Camp kaba na ka Diocesan Vocation, para trai.